ngay kublai fi kan ga por haga gerteng ga bathyang tam ka badan bor tam ka jong Jesus Christ Nongthymmai ban nga it ye pi daga jing it ka jong tra shisha nga it ye pi bat den daga daw nga kren bat nga yai kren ga tin ga jong blai man na ski ba ga por ga kwa ban kren ya ga ga subject nga so bo blai bu ka do not jonga ba ga ta kalong don ki bam itho bhai fi don ki bam itho bhai fi Kidon ki brew ka Bible ba ki brew kim shimla itho ha ya ki bat ki nyau tron ya ki nyau ben ya ki bat teng teng la nyau ya ki kum ki nong shon ba haba ki stang ya ka jing ya lanti ke jom ki i kum ba kim poi je airu re suki pa suki u blai ura au kan tiu ya ki bat ba kita ki brew hi ki ba ben kita ki brew hi ki ba mo ki ba kentho lani ki ba nyau ben kita ipat hadin ki dayu I dalaga jong ki kmat ke jong ki ya ke ki bo blay ule aga jim jong ki we na kita mo udai u Joseph abang ipuli kata ngi kumno ba ki men ki jong u Joseph ki nyau ben nyau Joseph kumno ba ki nyau ben ya kata ka jing pos niu ke jong u ya ka ba u ya tho agita ki men ki jong u But ang mga puli kaktiin ka jong blay Genesis lai punyo kani ka dekat ka ba sao ka ong bat haba ki hinmen jong u kilay I ba ukpa jong ki wala I u na lor ki hinmen jong ki baro kilay shon u bat kim la akren suk snow ba show u baru Joseph wala pos niu ki jing pos niu bat wala ya thu ya ki halaki hinmen ti kila nang kam isi u but ula ong ki to snow mentang kerpat ifi bakan ni ke jing pos niu ya ka bangala pos niu namar hakmi ngadayate agi song but kum ta ter open I ke jing pos niu kum no ba ki song ba jong kita ki henmen ki dem but kum no ke jong o ka yeng pada din nang tao batai mo syapang ke jing pos niu ke ba ar mo hala ki men ki jo ong ba la pos niu te ka wepat ka sngi benai but khat bai ki klor ki le ngo hanga kimi kpa ki ban ngo ki men ro ki ngo hau bat kani kala pen bitar bat kani am kala pen dom mi ki men ki nyau tron hadu kata kita kan ben hadu kata ya u Joseph kadau kolong baki klem itho ba ya u Joseph wat lada ki men ki chong u tading ta ngi kum no ba ki isi u hadu kata bat kila de no sno kila mut ban penyap u Henry kumno mo kimot ban tap kata tliu ban dinang tala sei una kata tliu ru bala di mrau yu shapo Egypt ando la pois Egypt to ski I to khtin ge jong blai apre ge jing shem ge jo gi don ki jing sultanat ke bo blai la khu yu Joseph ru po Egypt ho gi don ki jing ke bo shem ru ado bo pois ge ing bendi hado baun skelalong pat na ing bendi usakalong tau siem u bakraw mo o prime minister u balong second in command ni utau ba al na lorus iem ba u dasen sharu ya ke Egypt brockway bat kini kinmen hado hadin kadon ketu ka nam sniu ka baja ketu ka por kini kinmen ka pan wan wat ya ka bam ka di po Egypt ke kendu yu Joseph kim itu yu Joseph ningkong ndri haga bakhat do mo kidon tu jingja ki bopon ba hado bau Joseph la shu ban kun ban set upini thu yeladi bau de Joseph ki men ki jong u Joseph kila shapting you Joseph ado kata namar ki mudur bau Joseph u buk pot u buk shon yaki de Joseph u klem shon kan diat ru le bau loi I lagi jong ki men u yam usus nam ta jong ki bat hang ta ngiu I bagini ki men hadin ki sesuatu bat ki se itu ya u Joseph bau deu bat ki thu ru ya kata ka bor ke jong blai ya ka ba la pelong u ya ka ka ba u la long bat ki thu ya kata ka jing khot ba ka jing thmu ke jong blai ha ka jing em ka jong u Joseph ba u Joseph ma u ki kita ki men ji sha ki la ya tieng ba do kata bat ki la ya ani ki la khnu ba ki la shap tieng that la that ka sngi ha ba u Joseph ong ni ki kintin Genesis number san po khot ba po ong ni astuna ong phi sha vila thmu ka bas niu par sha ngan re u bleu ula thmu ka ban pen ba ya ban pen long ka lat kum ba ka long ka ni ka sngi ka ban pen im ya ki pat ba babon wong ba nang ade blei ya ka blei la don lupa ka jing thmu na ka bata jonga
balada uklem jet yang ki babon ki pat ba ken yap andre namar bula jet yang ubu yang ha kan ni kekerdan da go penya yang lamba kitu gi lenti ki babon kenang bangan pen emi ki babon ha kan ni sngi ta ding ta dan preng jong fir ang ni ka poram ba ki briu na ying jong fir ki mi tho e fi dan ni na ki bahaying ki jong fir ni ki ki betre e fir ki mi tho e fi ki nyo ben ba ya fi ki nyo ben ba ya fi tang fi so down ma ga jing im ga jong fi tang fi so kum ba ya radir fi po ri ai mo bat ngakwa ba nong ifi ai men sim mi pi kan ka sngi lang ba kan ka jingkran namar banga snow kum ta ba don na preng jong fi snow kum ba fi sa nyo ben ba bat bon ki briu kim itho e pi ba fi dei ai bat kala don ko ka paru na ktin ga jong blai bala nyo ben biang so uni way briu ma ba uni to briu am bola sa khen ben ba ban mo bala khen ben yu ki dei ki men jo uri ki bala khen ben yu baruta udai u David fi ka babal ki thu ingi ba u David anda bole snow mo ulai chat ka madan thma yu i yang ta ba la don ka ni ka thma but anda ha bala don ka ta ka thma hu snow ya ta ka jing bar than ka jing bar set ka jing bar ngam ka jong ta u mau shipai Filistia utau giant utau rat ba jong ki bu kerteng Goliath u David ai klam la sha namar bauta Goliath mo Goliath show the current penram ki Israel udah banyak ki udah banyak blay jo ki David tu mlasha pergi bajang ni kalong ba kini ginmen jo ni kilai iu David buwan setengah madan thma tang buwan setengah madan thma banon ra jing bam yi kini ginmen riwong em ngan ya khon mangayau ni urat ba but kimen jo em kila nyau ben ba ki underestimate ne ki khenpo ba ya David but ki ong kom no abo ong ni kentin ngan yale mangayu ni Filistia play ngan ka pon mar kitab nang kong sambal nong ba khat nyau kani ka khot ka ba tan du khat aru pra ka ong ni tu Eliab uhmen nang kong jong u la yo snow haba ula kren ha kita kibriu but ka jimbitaru Eliab kala me lep you David but ula ong me lawan yar shani balai but me la i no but no yita ki kindiat ki lang brot ha ka riklaw nga itu i jing sarong jong me but ya jing runan ro ka dono jong me namar me lawan yar khnang tang ba men yo i yagat ma pi u Eliab men ju David uda dom uda taru David namar ukhen khnarit u David ukhen ba we ni nong aplang brot shalom wan le yu shini shamadan tamam dei tang ba vi ong be medi u bas barunar ka donot bar bosarong de ong ba wan le yu shini tang ba men I ka thma kan ma ni ka we u David dei tang boswan pet ya ka thma an re pa ban ni le thma ba kimmen dei kimla ban mutur kimla ban nge shisha kimla tat namar bu David be we udai uriu madan udai bola yo training ne bola yo jingikai man kilan met ne ki kam spai udai tangu khna rit ba up ye kita kilang brot jong pa jong ki shalom we Eliab Abinadab Shama kini ki we ki men ki dei ki ba satar sia ki dei ki ba ayo ki jingikai ki ba biang ka rinyot ke jong ki biang ka bor ka sor ki biang lo dong shalom kalau ki pe ni paraz ki ga khna rit si wan le start ni khna rit si wan le balan sini sing la ban ong kum tam wan le balan ni ni sini ki claim itu ya David audio mereka bakhat du padam monu bale ran ki men ni ki le ran namar ba bale bu David u pen kelon ya Goliath David ba ai ka jing job ru ya ki Israel ba de blai ru bala penan buram ya David hado kata-kata kam krau ban yu sol penan buram u blai ya David hado kita kinong ruai ki ong ba usol penliam tang siajar nu David si pawajar baru beliau kan tiu ya kata ke kerteng dia kan nam ke jong David hado kata kimen ni tigla ja kerteng kata ke por nan kerteng kimen nan bakan mau yu Shama Abinadab Eliab nan bakan mau what you sol an pendrite ya ke kerdan ke jong khamat David tadi tam dan kibriu kimi tu ya pida ki Kane mi pida ki ai fili ai mo kum Kane ben ki men jong David kum Kane ben ki men jong Joseph tadi ta ki non ki briu ki Kane ben terang ko abanong if you want to men sia
namar bo blay udan ki ban le ka kraw ga jim ga jong fi na kan mau bun ba kita ki brio ga bible am ki ba sha khen ben masaway na kita uday apostol Paul haba pat ka lieng ga mau ban le charom pois ke dudul nong melita bat hang tu la sha Niewbein da kita ki nong sang snong jong kata ka snong namar babalai baki klem itu ya Paul bau deu ningkong kidang ong bai uni teu la dei si sha runar uba ani uni usnar si sha runar nagi runar usnar nagi snar baki Niewbein ya Paul baki ong kumni de namar ba mo habaki bala po tau besen ya Paul hadin jong kata ka jingpat lieng hadin jong kata ka jinjar ba ukila ya mat mau baro ki bedo ka lieng kila ya poi la ka poi jingi la ka jingi kumno daga sa ki poi ta dolong milita mandala poi yang ta kita ki traisnong ta ki le ba ki le sbun ya baro hi bat kum ta ki la pen me ita ki dieng kita ki dinggi e ki la ya steo hang ta bat upol le khar ta shiba ta ka ding ba ka babel ki thu ingi play ki kam ki apostle no aru pra ne ngi bo ula sno au ta bsen ka ula sno ula dai itu ula po ta bsen sno akti ki jong Paul bat kini ki traisnong ni ki kata bar ki ong ni teu ni brio la yap tat ni bsen bopu ni bosni ba bar ka bi ka di ba klan bor do kata ba ki la khmi lenti ba ba ta bsen la po ba ka bi ka la rong ka met ke jong Paul ba sa sip sa mi jar tho bo sa kalon yap anta dekat bekidang pet ni klem jai ya Paul but haga daga por am bekidang balas no to sing ta kila pet beki ai khmi mo kila ya shu pet shrek khmat ga jongki show Paul but ki ongom no gani khot ba saw ar pra saw ga ong timen ba ta kinong kendong kila to mrat ros dia ni kiti joku kila ong perlok klem artin uni ubriu long nong penyap briu balayo ala yem na gadoriau ka khput kam shim la sha uban im te gidang kim itho de Paul kimut bawliu nong penyap briu tadak shu ong la ong klem da tip ya ka background ge jo klem da tip bo Paul de kila shu ong la ka ong kila shu pharet la ka pharet de sing la banong ni kila shu kren la ka kren namar baki shukran ba yu ba kalong kumta ki klem tip bo Paul de ki ong be uni de nong penyap briu ya bula yo lat na kodo riau khput kam shim la sha yu banim ki klam itu ki syukran la ka kren kim pat je kendo iru yu Paul meno kim pat tip iru de buan de kila syukno la ka keno kila syu ong la ka ong bau ni bre nong penyap bre ki Niewbein mayu dekat bekidang pet penban ha bakila awu la kenter to besenya ka ding umpang pada bakila khmi lanti u bersa siap no bus kolon yap snandre ha bakila khmi lenti slam kila bom shnos new ru kila kla jingmut kila ong baulong oblay pi lada dai unu breu am shapu ong bsen dai unjin la yap ba si bon ki breu ta kashnong kila yap bupu ong bsen dai mo uli bsen bu sharkai pi ki bu sharkai bat bon ki breu na ta kashnong le si kila yap haba pu ong bsen bat kidang mudur bait haba la pu ong bsen yo Paul am ki mudul umni so kerthat yap antai henry haba kerthat yap haba shim le yan ki yoi kani am umni pleng umdei unong penyap bre umni udei ublei mar la dau dei bre am munjin la kerthat no mena la dau dei bre am munjin la yap no mena la kelan do mena lakut ke jing em geju remeta ki yong bno ani imat udei ublei pi kadi kata am bau ublei am ulapu lupa ya pi de lesi bisa keno pide kita gi breu da ki breu lesi gimpat itu war evi le gimpat ya kendo ere pi lo syong bai la ka ong bau ni bolong kumta ka bolong kumta la shu bena khana bi lesi spang jong pi ke khana gi bau stanat khana gi bau gi bau smo chili ban snap ru andre fitem nam ki man ong kan baki ong re ka ba khan ro ki tai gi breu am kin ya ro e pi kin sa yu ya ka bau blame le ga jim jong fi am kin song ani utu tu di bahyeng jongi kan ni tu di khon jongi ni itu di persa jongi ni kumta de kin suya kam la ka kam bahyeng bi pi wala da phim dan jia dei bat ki lesi kin su kam la ka kam ba ong be phia jan de ba kia jan bat pi teng phim benai de
Pidei bat ki bat pia don jinga sno ayum ting la shukam tu ya de kurbat ngi kumta mar balai bonda bu play la kan tiu fi baro am kin peni thu iki briu baki don jinga dei bat pi ta ka de jing Shah ka jing long briu ta dang ka banong fi ni ka por la ki briu ki mi thu fi gran be fi ta ka sa poi ka por bo bleu penon buram jing be jong pi ta ding ta ka banong fi wa judo men siem ba fiat lam bagi jing ki jing le ki Shah kran ben ki jing Shah kran sniu mlelai da ya Shah ya ap u blei am un spen kalai kita baro baro aku ke sengi kin se i ke ko blei ke jing be jong fi bakini baro kin da lengo hingan te ngan tadi tring ta mo bangi puli ka tin ke jong blei ngi iru ba la dan so wei pat ba Shah kan tai ha ke ki hin men gi jong o bu ta dai u jisu wan she lagi jong ki breu gi jong o bat kita kin men gi jong o nga kran ni ka jat ben riu jiu ki kan tai u jisu ki mi tho u bu deu ai rei hado ba anda ba u jisu la mi pat am na ka jing tap tadeng ta ki selngo ngan u jisu deu ai tadeng ta haga jing mi pat ke jong trai tang kumba san pos ni hadien ai ke beja kawan ka revival po Jerusalem bala pen itu senu jisu bo dei wei tadeng ta la kan tiu ka kerteng ga ju tadeng ta am bagi breu ki wan shu jisu menengkong tang miok sorum mau dani besyukwa kamba ni teh reban ngai duna re anda bo jisu la mi padam baro ki wan de shu tangi ka kamba bat ki wan snon ban yo ya ka jing penim bat ha ka jing lap ka jong petros ka batang sisin lah jar ki kelab mut kalau nong baar langi puli gitu mau kam ki apostol nong baar ni kedekot ka ba lado balai po prater terdu sapuar ni I kum no ba utrai upenon kam yu Petros bala penon kam ban pen kraw ya ka kerteng ke jong Jisu I puli nong basaud kot basaw ni yang tu sakumba san hajar ngut ki breu ki kelago mut ka jing lap ke jong Petros ba Yohanes akan tiu ya ka kerteng ke jong trai tadi tak aku abang ifi kan ikasi saya sien ke aku abang aiman siem berada ki beri ki mitho ifi mentakin saya itu aku yasni bafidai ki ai antara saya fiduk fikir do saya fi jenjar film dan ai ke jim jong fi saya film dan ai ta anda fidan yo jisu am tangkat ta galak biang Malah filadan utrai ke jim jong fi de utrai no pensar fi kum jo ka bible ke da kren shai ke ta kong la ke jing sedang jong fi ka long ke ber de ke bakut jong fi ke da man kraw shi kat dai la fidan u jisu am ke jim ke jong fi u jisu unum pensar fi kum jo unum pensar fi ka jo ka label ha ka jo ka dan ka fi shikri unang ra unang kan tiu fi pinang kiu bai na ke singi kita kinong kran ben fi menta kinong Niewbein fi kinong kran sniu kinong kran ben fi mlelai reka wi ke sni fin sei bo blem kan tia fi ta ka dei ke por menta fi Sngap jar ke por fi tang machu mani ban shuaro bi utrai banem ga gm ka bahak baru jisu banem ga gm ka ba shakri bi utrai pa ki briu ki sei ki kamba ga bo blem le lang ba ki ti ki jong fi ba ke ai bo blem le la ba ga gm ga jong fi kin sapai aga ta sni kin ang ani plan niru ide ben buat lang ya jisu kin sa itu ifi ha kata sni tadi ta ko ban dwai nam ta jong fi ni ka pot wa ju Niewbein ni jing sedang ga berit ong ga tin ga joble Zakaria no saud kot chipo wa ju Niewbein ni jing sedang ni berit tadi ta ai ba dai ni iba pio menta mo hun na kata yai dwai yai ai ngo yai mani Tang gantiu fi long ka kli am ka tong filong gi bahalor om hapo la ong ka tin ke jong blai ka ta fin sa long bet fin sa bit sa biang fin sa ruspa la ka de ka bagen jadok na bagen jaman sim ye ke baro u blai on ka ku be fi pun pau nam ha fi namar balai fi skri utra ka bible ka kren ni ta mo lagi puli Yohanes no ka bakat ar de khot ka ar pun re ko bo pa on pendon nam fi un pendon nam fi ha fi skri jisu ini dua yang dikepor ke pemerintah ini dua. Terabi ngai ngo eme ko pa wala ki brio ki mi tho i ni khon ki jam henrai mala da bi tho iki da do shwa ba kin na ka kepo jong ka kemi mala da pen gentang ki ba ki kin long ko trai ki brio ki ba kraw ki jom me ki brio ki ba kerku ki jom me ki ban long ro ka daw jing kerku ki ba bon ki men sim
ben long jingker khu hi ma ga jong me adwai nam tai ni kong try hoi ni de khon samla try hoi man ta kam dan e ga jingem go try ki breu ki kren ben la si kam da don e ga jingnang ga jing start de kam da don e ga jingnang jing tip de ya phiru le si pi de breu belong kum David pi noi tong long up machine tong long up belang ni pilong kum siya uta Joseph bom dan e Shillong tang kum brau nong tre hing breu ne bu shu tre hang no no bu shu mol mala thok mot thok mat pitrai mistri pitrai Shillong thok mot thok mat ne pilong siya kum Paul pidan na kata jaka ya ba ki breu ki klem itho ye pi kila shu kno la kno ye fi kila shu ai kerteng la ai kerteng ye fi ta ka kerteng ga basniu ne ga kwa ba nong ye fi kan ga sngi ha ga kerteng u jisu kita baro tang shipor kin kelalut na dong shatong kita kinong kren ben yefi kin kelalong kinong yaro kita gibi isi yefi kin sekalalong kinong iet yefi kita gibriu ki bam dan kam yefi kata kapor kin sa dan kam yefi kita gibriu ki bam Khein Snep yefi kata kapor kin sa buram yefi bangangek ka supoi kapor butrai ong gadan kapor ki ai baro maka dua yefi kan ngi brain pan kafi un ai bor yefi un persle yefi finom do men sim finom do si shakan ya kata moi kata ka jing ram apa ka download ke jang fi ban shakri u blai finang shakri but yai shakri but yai shakri tat aru ka sngi ka jing wan ke jang try jisu ne duai ngada kar khu yapi haga ne ka sngi ngada duai jang ngada kar khu yapi dak ba kar khu try nang kar khu da penroi unang penroi kar hai yapi haga teng jisu ngada kar khu yapi amen but amen try na kar khu yapi ngai sham pa sa sngi haga wai pat ka Khubor step ma Blai nak kerkui fi, keblai si buat entah keberapa blai. Amen.